Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Donbok Dhar President ka New Trap Integrated Territorial Organization. Ula therting ka sarkar jila habede ka minthi jongkai ka ki u chairman ka Green Tech Foundation kabala ne menta la prasngi. Ula ong baka sarkar jila ka penbet yaki kendrum kendram Garu Hills tang hapo prasngi. Hendai balai ka sarkar kamla banai habede ka jingja balong menta hanong ba shilong. Uba Donbok ula pendram jura ka minthi ka sarkar MDA daga boong ru baka MDA ka day ka Meghalaya Demonic Alliance ka bamut ka sarkar ksuj. Udaong baka sensyar pat ba ni ka demokrasi ha ka jila kalayap bat kenturu iki pat ba ka jila ban wan shakmat ban ajing kershan ha ka ni ka ki jong ka foundation. Shu ban ai ka jingkren Andre haba pe ka jinglom ka jingman mentala prasni nakaliang ka sarkar kam ipatyaw nakapor hagi por election si kren ba ka agent pendrio Andre menta kala day ka test match yaki bat nila isay ba kani ka sarkar bomta kajing yalam jong kontrak kongkal sama kata ka bang initiative kung ka Meghalaya Demonic Alliance kuling ong demonic nila pausay ba muu ukren blay tang haki kam ka ba upenyo benefit jalade hapo Garo Hills ka jia hapo prasngi ulala bansol bat Henry ka ba jia mentala prasngi ka ba kamdon ka violence kani kata Henry upi konsuet yaki jet Henry ki jongi bat ni condemn ya ke jingle ke jong ho dang sian ngi ki ling ba ki social media ba Ukraine bawa ublay don rengkat batu bat tiang ulai keleng bat Henry ubriu ba sek kren blay menta pa ula don kamen sim ksot imat kala dia hadu kan ni patiaur roban kwa ban kren ba ban scrap na ya kata ka ba kidawa tengi kentu ye pi ki pat ba pet ke sensyar pat ba kala yak beleng ha ban kren tenta ka demokrasi kala yak lai idang sian mentan ru kilamut bandra de kata ka jubor ka ba ni ong ba kane ka jela ka jungi lane ka gari ka jungi ka demokrasi country Henry haba pe kane kam dei kata ka demokrasi Henry la de ka jikse char don bor bat kila kaman bat ki kren blay ki kren yu banjin ba ki one eye suggestion yu ne nong jalam u basha tangan Henry banjin ba ki le kentu kini ki district administration yu sembut menteri lani yo menteri rang ba yo tourism minister ben ken club amot ban scrap na gini project bat kini kendek ka basok shalai yang shala sem Henry kim kwa namar ki kwa hi ban penstam ban penselang ki kon jong bri nyo trap tangi na kaleng jong ka nyo trap integrated territorial organization mangila don nadu pastang ni kentu ye phi ki ba wan na samadan nadu menta ka si wat nam ye shong wat nam ye pet namar ka jing sha tangan jong ne rang ba kam dei shu ka ba ki ong ye kata ka kwa shimet Henry kanong kanti ka khando ka chef ka dei ka jong phi ka kami ka dei ka jong phi kata ka madalan lani kata ka khando ka chef ka dei ka jongi te mi no menta namar udon kam ye ka support wat la dengim la bande ye Henry ka moral support ni don kam bat ka jingmi pat ba kala dei ban mi nadu menta ka si la de mi te kumut phim e re la jong ka kami la de phim mi samadan la de phim sanran yu la da shibit la da kumno kandon ka jingra yu ban test man kumni kumtai udon kam ye ka support tengi kentu ye phi pat ba mi no nang ba mi no samadan ngin ya senran lang ngin ya support lang lada kano karai kan song ba hau nong yalam jong ga GTF ngin ya ab ye karai bat ya ga jung pembet ka jong u namar ngi don kam ye kinong yalam bandon hakam met ka bakot ka bakhya tengi kentu sesien ladai ka por ngin ye mi pat ba ngim dei ban ya he ne atang ha ka comment ngim dei ban ya bunnya lani ngin supet kai namar ba ya kaburam kanam hi ngin yo mangi ki khon kabri nyu trap tangi ta hi blish bon che jarngu imslam kabri nyu trap imslam kunong yalam ga jitya imslam na ki pada kabri nyu trap tikum PE menden tlaw ni kandu banikan dei khamsam lok poi chunu trai kai ka daw bo PE halandet jong kani namar tang nam tau ti lumpung deng ki dawa kini ki jitya kan sange kata ka project kani hi boro khanya nong pi ka dei ka jing yu rot ya ka hok jong ki pada namar ba ni tip syai kat kum ke jingkren usembut menteri bu ong ba kala don ke jing ya thalanya mu bat nong yalam jong BPP ba penpep no ya di ban lek puli ya kata ka spa tenrei niru ngela ban counter ya jingkren kiti ki nakinong mikmat ka ba ong ba wada ka ha ko politics ru haba phi bam smai ban ong ba ngin trei hok ngin le hok ngin pen stam yu pat ba kan don kanum don kata ka jingle siliang Henry ka long da khongpong te la long thik kumba phi pule politics Henry phimbot ya kata te habi de bat kani ka sarkar la da common nganong yu phi kala
tang itai area kabaki dawa ka Shonghok bat skawiru tip shai imat kandai ka ba open sitam ya ka beri nyautrap bat gi pajba nasani ka i ka banja la da kate ka dekadam kan sudah pak kawai kesini kan rengat ko tang na benta baki kwa ban bel je kira 5 star hotel ke jongki ngindala du ya kata kalacha hang ni hang tangin se ki pat ba mo ka jingi i jinga jong ka Green Tech Foundation ling bau chairman jong ka ban sha tangan indai naka benta ka jongki indai naka benta jongki pateng ke banwan